Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Little Stars Academy kebadan hanong ba benter jong ka Eastern West Castles District haka arpo bat arpoetrik u kala lengkot arajar arpulai kan pelong ya ka trial yak belatib kum ka Football Residential Academy trial na ka bentagi kena kentai kat Arsenam hadu kat Riusnam kerta bat ru na ka bentagi kena senrang nadu Shiposnam hadu kat Newsnam kerta ka jingtmu jo kani ka trial kalong banjit iki kena ki badan sab maka kami lek kai football kibawan na kilong gieng kiba kendu jing e panet school ha ka ba kiba syajet na lor ka jing yo ki jing kai ba scholarship ha football kenyo ru ya ka jing keshan scholarship ha ka jing pulie bat ki scholarship ki don bonjat ki don ki ba hadu shispa na shispa ha ka ba ki kena kim dan kam syo man sio uba bot shell marbanyang skatri ka Little Stars Academy ule thu ru ba ka jing thmu jo ka ni ka trial kadai ru shibenta baka academy katmu ban ai ya kajikai ya kini kena bakin yo ban le shimenta ka Subroto kom ka Reliance kom bat ru ha ka jingpen kre ban le shimenta ha ka Meghalaya State Youth League bat ha ka I League Jonki Youth Team kom ha ka under 13 under 15 but under 18 kini kalong ka jingpen bana ka bawan na ka liang jong ka Little Star Academy ba ka Little Star Academy kan penlong ya ka football trials kabangi tip kum ka Football Residential Academy trials kabanlong hakani ka arpo bat arpo iterik jong uni ubnai January kabomot la ka hagasngi thoding ba sisa jan jong uni ubnai kani ka trials kanlong kerpang nam ta ki Khynnah kan thei bat chinrang ki Khynnah kan thei ki ba ka karta kala ka long khat ar hadu khan rusnem bat nam tagi Khynnah senrang ki ba Shiposnem hadu ka khat Newsnem te kani ka jingthmu jong kani ka trials residential football trials kade nagam ta bangin jid ki Khynnah khamtam e kitu ki Khynnah ki badon ya ka sap bat ka jingla le se ki badon ya ki jing e ha ka jinging im jongki lane ha ka Bynta jongka jinge dei bat ban kershan dalade nakam tabangin Ïaki scholarship nadu kajing pule hadu kajing ilekai lani ka training football ro ti bat kabaar kalong ba kine ki Khynnah ki ba syajit kinyo banyo ya kajing kershan na kalyang jong ka academy ha ka bede kajing pule bat ha ka bede bat ka training ro kajing thmu jong kani kalong ba kine ki Khynnah ki ba syajit kindai ki Khynnah ki ban na kalyang ka academy ka thmu ban ai ka jing hikai ki na ka banta bakinyo ban ye shim banta ka banikong e ha ka inter school sports lani football ka ban na ka snem ka bangi je shim banta la ka long ha ka Subroto cup lani ka Reliance cup bat kumju ru ngi pen khre ru ya kata ka bakiong ka Meghalaya State Youth League te henry amde tang kata kani ka snem ru ngidon ka jingthmu na kalyang jong academy ban let pan yeshimenta hadu kata ka I League jong ki youth team kum kita ki under 13 under 15 but under 18 te kani ka trials kan dei kerpang na kam ta kani ka jingthmu ba kani ka academy ka don te ki Khynnah ki ban wan shakani ka trials ki dei ki Khynnah ki ban bit ki bala penbit penbyang bat khamtam ki ban wan ru halor ki Khot ki sla ki babyang bat ki jing pensisha ki babyang nadong shadong khamtam e habakin syajit kin haban penbyang kat kum ki kendon ba Little Star Academy ka bu ya ki jing don kam ti bat ka scholarship ngi pentip ba kadon hadu lai benta sau benta kin don ki Khynnah ki bala le se ban yo hadu 6% kemud mton kam jing COA kin don ki Khynnah ki ban hap siu tang siteng na ka jing siu kidon ki Khynnah ki ban hap siu arfusan persen ru kumta kat kum ka jing ibet lan ki kendon ba ka Little Star Academy te ngi Khot ngi we de phi bar Khot ki khamtam e ki Khynnah jongi na ka ni ga dong ka than ki ba don ka jing thrang bat ka jing angnu ti ka ni
ba phila ban chim kan ka kabu kan ka arpho ba arphu iterik na du ka por prabajemen step ngin le kan ka trials hang ni hapo madan jong school Little Star English Medium Secondary School nong ba the